Kejengnya perta ha upra na giriu pajba habren kejengnya lang jong kiwei kisang san partai kalapoi shadu upur jong kejengnya kan at kaya syo ya dan kejengnya ujor sa katanat election kabamar kaliang bat kejengnya penram iwei tangba na kawei kejengnya lang la ban ong ba kadai kanuksa kababiang kumno ban tem yau pajba. Kani kejengnya perta ha upra lala ban saki lingba ki video ka baki pajba ki ba om tip la ki dei hok ki pekerjaan ya ka VPP ni ki basuwan ban pensra ya ki wei bat kumjo ru ban pentot ya ki wei bat ka bajor bha ka dei hnen ka sngi ka prata rek uyayong arja arpusaw ka wei ha kejengnya lang jong ka NPP ha mai rang ha ka porman step bat sa artli kejengnya lang ki dei ki bala penlong ha sning ka wei jong ka RDA ha ka porman sngi bat jong ka NPP ha ka por janmit. Haka jingelang ke belapan long haki tegi jaka lala ban yok sngau ban haki ba ki badon haki tegi jaka ki perta ha upra badon ki balaya sneng ya kraw ya kita ki perta haringkat ki kentien ban buram lang ya ki wei ki don ki bala kran halor ke jingpen i yok mi ke huri hura bat ke jingman saw henrei haka jingelang ke badai jong ke RDA ke bapenyang dari UDP bat HSPDP haka sharp jong ke bom bat kat badang kran uba met ba lingdo sawa ke sur ke perta ha upra. Pada katai kejuk kepor, nak kaliang ubak met ba ula pertalang ban pensawa haka bom. Lalak ban saki bana kejing perta ubak met ba kala penlong sendon yau rang ba uba perta haupra bun kiu sendon harensan bat ban syong marjan bat kinoi lam ke RDA kentup ukertong ubak Robert Jun Karjarin. Bayang ni di komen. Benar pe adu ngamnut wat tang ba anya tu e pian ni. Daki tin sama ko. Daki umle haka bom. Kani kene gawe. Ailan ini niwan berkesan, niwan menyawel nak betau kali dia lejo. Kami tinggal pi dalam kesan kita sawal lalu buat dengan orang meeting kita. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.